Khubor ka Batesi TV. Lawan ra siya da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kaseng henyo trap acik national movement kala keno abagade ka sarkar ka bamenta kala fail hakajing kon percaya ka kelam COVID-19. U presiden barang ba jong kani kaseng uba lamprang karbani uloong baga sarkar ka thep yiki nongpang haki hospital la kumba thep lang ye upan pod bat upan ba hajo. Uba lamprang karbani uloong baki nongpang COVID-19 ru hagajo ka hospital ki bempang ru ki thia hagajo ka hospital. Bat day na kani daw baka nang sapriang susu kani ka jingpang. Uloong ru bawat la ka sarkar ka labo la ka jong ka section na ka benta ki bapang COVID-19 bat ki way pat ki nongpang. Henry karung kami pat ka day na ka jo ka kerdop bat amla ban kiar satya na ka jing yabit. Katkum kejisya. Bayo nagi kubor ki ba manla kasmi. Layo i baka jingpang COVID-19 hagari kejungi kenang keu man la kasmi bat kalongro ke ba sungsil kai bat laju i ba jing yap jong ki pajba akum ka report naga government of Meghalaya long ba health department kalong man kasmi kumta naga liang jong ka seng HNM Sabudi daga jing sokhya bat daga jing surit ila shim ya ka resolution kung kajing kentu bat kajing kerpat kawai ya ka government of Meghalaya bat kawai ya ki dalbar snong jong kabril netrap timentang pensngo swa hawede kajing kentu bat kajing kerpat ya ka sarkar Meghalaya namar ba kumba kalong menta ka sarkar Meghalaya ka jongi haman lagi hospital bukan hapo jong kanong ba kabu bat ka sumar ya ki bayo pang COVID-19 bat kumjuru ya kini ki normal patient kumbalaja civil hospital Woodland, Nazaret, Nikrim, bat kum tatar. Ka HNM ka kwa pengentu dak jing sokhya ya ka sarkar. Namar bang UI ka jingkiu state jong ka jing yebet COVID-19 ya ki pajba jong ka ri ka bi ka jingi. Kalau namar ba la shubu hajo ya ki nongpang COVID kebetulan positif cases bat ya ki jingpang ki badai kansa ki badai ki maria ki badai ki jingpang welfare kane kalau nge jingma bat udak jimen saw ya ki pajba jong jat norel namar ba kimi nagajo ka jingkhang kirong no kajo ka jingkhang tega seng HNM kala perkat sani daga jing so kya palat yala ka jong ka jat nreu kumju ka jala prawai ka kentu ya ka sarkar Meghalaya bagade ka polisi terekam jong ka sarkar Meghalaya kalong thek kumba penpur yang nuk yang jingpang nomor haba unong yopang COVID positif cases utialang hagaju hospital badan ki normal patient kemud hajaka peluna kemud kanang juru so kena kejing pang COVID-19 ngikirpat di kesulkar bagi kentu kesulkar ba kadai ban bu la ka jong ya ki pesan khamtam giba yo positif COVID-19 but khamtam ya ki ne ki pesan balong normal
dan bul ke jong ong ye ki bayok kebet positive cases ba kinan ke jong wat noman sene nama ada ya setlang ha jo kalong tek kumba penpur ya unuk yang Jepang namar nuksa lada ya u phan bapot thep lang ha barni bat u phan ba kembot laput lang bergelong rokum jo ya usok pot thep hakasang ba kidon kisok ba ba kembot laput lang tekaseng kakwa ba barat kong ni Jepang ka kentu ya ka sarkar Meghalaya hapo ka jingalam jong ukrat sangma kum chief minister kum juru ubadu preston kum deputy chief minister ba kidai ban perkhat ba kidai ban chanyi ni polisi da ba bulang ha civil hospital batkin normal patient batkin covid positive cases nama bulang ha jo tumut la potlang hajo tinggi kerpat ya kesukar kerang manla aban weng ye gane gaya jing ane gaya klam ka ba la purstat ha negeri ka ik kejongi ba kide ben bu no la kejong tilada ka sarkar kade ka sarkar ka ba suthu ikador jong ka jing im jong ki parabreu kena perkat arsin ya kena ka polisi ke ba kilek mentah nawar bun omdai tang patient rewat ki bahing sen ki baset baklan ada kilek pet ya ki bahing sen ki tiap pang hasibil hani krim hawutlan habrung nak kajuk jingkang bangat covid positif cases urung nak kajuk jingkang ubadon Jepang malaria ngat ulet ke jingkang tegalong tik kumba pen saphyang ye ke Jepang tekaseng da ke jing sokia ber jing so kitram ye ka Jepang khang beten ke balang shop ha ne ri ke jungi ni kwa ban ai jingmot ban kwa ban kentu lomba kene ka khubor baka sarkar ka dai ban pia la kejong knang ba ngin la bat rat kong ye ke jingkiu stat jong klam covid-19 ha ga ne kri si ke kejong namar ngin bulang ya baput bat babha te laput lang te kaseng ka kentu bat ka ai jimot ya ka Government of Meghalaya badai ben bu la kejong bat haga cukup por lada ka sarkar kam sngap yang ni gajing kerpat jong kaseng na menta ka bah kamiat na ka menta baran kong yang ni ka jingpang covid-19 ka bala lengshop na gari si bijungi ni kentujur kita bersenang ha keleng jong ka bri nutrap ba kane galong tang ka ba su ajimot bakin sim kya hino halor kane ka kam lemda kumta ngin sapoi ha ka jinge ka ba kraw ka bala ban lengshop ya kali ba et ka jungi along ka bala ka seng H&M ka kerpat jur ya kita bersenang bakin sobha ban persyang ban le ya kini ki jingkentu ban ke jingkerpat jong ka seng H&M da ka basorit knang ba nginla ban weng ngila ban lak na kene ka klam kabala purstat ba kene ka ri kesi ke jungi kata kalong ba kasnong kade ban puno laki jong ki jakasa ya ki bayo covid positif ladai haki school
neha ki community hall khnang ba kine ki bayo positive kimdai ban salang hayeng ban lak na ka jingye bet bat ki ban lang hayeng kata kadai ke jing kerpat jong ko sang SNM ya kita bersnong bulan ha keleng jong kabri mitrap bat kebar golong ya ka bang kade jong kine ki bayo positive pat ki bahayeng jong ki ba yo positive ki dai ban kit kli ban penbiang lagi jong ki bahayeng kumba ki kmi pa ki aja ki khon hayeng kasnong kita bersnong ki sang samla ki paraseng balang ki dai ban ki kli ban penbiang ya ka berkepan kana hakatai kajaka bakisa payo positif kasnong kadai ban bo dagi volunteer jong kisnong ban kni bria bagi teki bayo positif kimdai ban kendo yeno kat hado baginda khoj ya utai kunang jimpang khnang ba nginla ban telakam ia kana gajing pustat jong unai kunang jimpang namar kasangkam ban sesu ban hap ban ajumut lanai ban hap ban penpau saksoka namangi i ha kineki sisi asngi lanai ha kineki taya odap karu kontrekam jong sarkar kala fail balai bangong bak kontrekam jong sarkar kala fail namar ya u bak yo kubet lanai u positive cases ki sumarlang ha civil hospital bat ya kini ki normal patient kamu thaba kidon ka ju ke building ki ayat ki yang manakasni hagajo kelenti hagajo ka jingkhang tegamot kalong thik kumba utu bomdon positive cases uhap banyo kan nama la edon haju jakar kumang loong bende ada yu soput pitap lang hakasang bat uso obha mut laput lang yu pan put pitap lang hakaberni badon di pan bha laput lang tingi soun ong ba ka sarkar kadai ban perkhat thamano igane ke benta unong pang covid positive cases udai bandon la kajong bat ngimdai ban ailat ya kine ki ba long positive cases ba kine mix lang bat kiwai pat ki bom long positive katakan ke bangila ban penikut no ikane jing saphyang ne jing positive ne jing ebet ke bajur ha kene kari kecini hai orang ibu lang haju kajing haju kosam subuh ngadan positif pi bat nga ya salang man nakasngi sino pi penlesan ya bio positif lang ya kubet lang dai nama kata ka daba dosang ka penlong ka sang SDM ban hab ban sim yo ne ka rai kum kajing ajumut bat kum kajing kerpat rit dia ka Government of Meghalaya bat kita bersnong ba ngihap ban pikir ngihap ban perkat thamai khnang bangila ban like nakaneka klam COVID-19